hidup terikistik. Waduh, militer kita. Pia sabi tangkom dia bersih para. Mana pak aiba mikir para pan. Ai pamanga. Dan don yang nem don dan ke igi bom don raya. Ai pan te don, dai te don. Udah em don re. Sini don. Sini don re lalu. Nan. Pancana. Ai mah. Pia ko anam ko arah wan image yang. Ha? Entah te phok kwa ngara. Belum ko arah. Và phở đinh phở pizza kia. Parlok. Ha kawan kong ngipan pau ke songo yu play ha ka ba sai sien pat o la penesham yang ye phi pat kum juru yang ngi ki pat pa iwe pe iwe te kumba bar ngi tip nadu ki ta yo ki baladap ngile sham yo khna o ba khandai snam u bala long kumuk pa nam ta laingut ki si para uwe basan uwe balai bat iwe pat pasis nam arbanai te haba ka perthei kai omla syaklam da lung ka mensim hawakat kan ni jingja ka baja ka pan ya kan ni yeng ka sam ikmi bapli na ka daw jong jing duk in haban be pan lej bala shi jaka ki bachangai te kumba baro anda ka leng jong pi phla de pan I lut kanu gi jing pangnot kanu gi jing ik thang sha ka mensim hari wat hapreng kum kita ki baro bo blei rasam ban kar khu nam ta ka ni ka yeng ka sam hari kensan habangi kendo pada kene klimat ka banta ngi sngo ya ka kubor ka bom so tanat ka pen kthang ka pen bitar lisi om tang yangi hari wat ya phir ki pan ba te pej ba sakhi ma phi khuble shibon khuble 6000 ngo hey Khuble. itu neng na Hey, itu mana? Hey, laki, Wan, Cinta sama. Kamu situ. boleh ke? Dah ketemu kan? Dah boleh. Kong, hakaban kong ipan pau je songo yo boleh mo hakaba ula penpoi ni hakne por hakne ke yeng kesam ke jong pi. Kumba ngi lai kundo na do kesien kam ni kong tang bat ki khon ki jong pi. Te hadian ngi lai kundo bat pi pan bentang ngi lai kundo piang ipan pau sha ke je songo yo boleh kumba ngi la ong. Ngintip ke gaban long ngintip ke gaban cha hari habangi shan ya hau blei ngintip ba ublei unle ka ba na ka ba tam te kong to se shi thu pi ngi hadien ka tu ka bangila da ban ye kendo ba ki khon ki jong pi ning kong bat hadien bangila kendo pat ye pi kum no pi long kum no pi man manta bat kham tam ha tu sien ka bangi wan ye kendo ning kong ki khon yo pi don pi long kum no kong ka e ka daw ka ban kong ba sapon long ye pi na do ning kong ki si ba pin sapon yangi Tiba nadu ba leba lakut lat kin ba kam dan su ke ban tang u khaw ban set ro dan ke ro dan haying tata kada pingas poi ban phun ye phi wala kataru kam dei kum tu mas phun hadin lagi ani lagi panai bangi phun sei kendo mo kan maong nanti dia nak tu kata hir ko bahasa penlongi pi ba pin hapan I lagi jong ki khon melit pula marsen I kata ko video tengah yam ya nomor banga kan mau por banga don sebuah tir ngayam takadau por banga I lay I te kia mi knyang kia ayu haka singi ko pimi pan bela juga ti kia mi knyang tang banga su I la ke betang ban yo ja
te ukau ru ki su ai don ba ai ki kini don ba ai mi email gitu. Long pi mi dah kejing jauh mat kan. Oi. Te mo to kata so ai ngu yo beli ba pi long pat kum ne kum ba long menta. Te kan den keli pi mo ki don ki pre ki bo ong yang ni. Ba ini ikon ni kong jong pi isanang ban kan ni hatu dei bala hikai ma pi sha ban wan mangine de pi ilong kum ne hine. Em ngam ju hikai ranga nadu be idang ri ru isalak ba ini. Isalak ba. Nadu be idang kena kum turu kisah nisa ngia lek kai saying ki bahaying te ki ring video ki pha shat ki pha ayu de be isalak ta. De je kena ai isalak. Te haba pi I tu video pi poi mundur pe ni kun jo pi nang mat kan kum tu. Ngam poi perkhat ba inang kum tu nga ong tip long kum no ngam poi perkhat kin ba inang. Tengah ong ya ime ne pi hikai ne em ngam hikai re. Oh long pi kali ke ni me ong hikai ne mi kai ong hikai re. Te ho ai ni tip ba ime jong pi don ime e jong ni klong ni lapan pau hiru dei. Te ni klat ban kali pi ha tu si ke bangi kendo ni kong. Ke e pan ka ba penlong pa dia pi. Ba pin not ban e tang ye kini ki khon hatu pila tip ba ini khon jong pi I la ban ri ki para tan de kum no tharai. Nga deba idon ime hajan takadaw nga su nga ong ya ime sa penpe lang te i ong o ba ula nang kumni ban sai te khamsuk ma ban pe takadaw nga su i la ka i be ban balas ni hajan ro umyo te baba le kumno kai kamu nadu tu por ki ba pia don lang hayeng ru I tre kam I yu be hoi Porba nga le sai le re le tre tu le tre ya bun tre krau ba ok ki boy te anda nga lawan pai la I ja I jur I la tre kam tang mada ladang adon hayeng per ngam ju sya ba in kta hading tan mar ba I yo ing te to sakoi pat ngi ko abun keli pi ikon ki la pep school la slam na dang mentau slam ni dang mentau slam te to la don gi berwan pe pi ki ba fun gi la bon tang ba ngasus kawe ka ba ngasusi kalong ba men don uwe ta breu ba u pun par prabaje eng to te ngasim namar ba ukran u ong ba un yarap tama tengah pik I ta pun ngala batai hiro I kaja kasa andala dapkin si khat ar baji nyaw minit kumtu upun biang te ukran lagi kentin kiba long jaklia tengam setenak kim kumtu jai brio mono ta pila ban berfun ini don nomor pas ai ngi nomor fun mo keren long kumba keli samlai ai kumtu da sekarang kum kata ka kentin te myahap saking na kata daw balik yu bakata kin kong balik yu bagi bro si ong ini oh balik timbu pe direct kin nomor phone jong bro untuk ka bedai te kong gembusuk war la kata ru kia pan ha kapor ka basit ka basah repek kile kumta te na kaleng jongi kong pe ngipan map ye pi mo ke ga bangi thumu ka ba de piti pi pa wada pedang jing thumu ka ba ga jong hari uksut yu yele pe pan yu hari wala kata ru nginom ai lat ye ba kum kita mlele ye pin sa ai yang nomor phone ngin sa phone ngin sa krang ni mo te phim de ban so si phim de ban khuslai ta don kono phi thu phi pan pau ba yangi ma te to thu yangi ke ai ka badon jing thumu go jong phi man ta nam ta ki khon ka jing thu jonga ta ka de tang ka ban penang pen start iki khon kan ki breu ki ba long gitu ki bro sarkar ki la sim ki ong ban sim na yakini arngon ban pen le school bat ki bansa bat ki ken kitu ki bana fendoso ta ki pan men ki lawan arsen tu kasi ba ki wan swa laingot ta menin pat ki wan san ngot ki pan ki ong ai na bangin pen le school mangi mentau snam namar ukna balong salak kumnite isep ai ban susong ta da perkhat ha kawe kaliang ban I ya ka school long benut namar ba perthi menta amdai hiro tangka perthi ba menta dai ba hagajing sisa ula dai ban jam sakmat ki kelas te udang uhap ban song kaju si kaju te kasar nak nga tharai na kaliang ka
sarkar ru ka shamjing hi benar. tang ba ban ai hang taru sin perkat namar ba kilong ki bru ba bahate dai mo ba we bala ki bru sarkar kilawan haswate msu nang su ban perkat Te long ke jing don ke jong phi man siam tharai te shui thu igi. la da dai ba ayu te da yo ki bru ki ba bahate ai Te rai ma phi ma bu chu roi play. Te kata kalanti ke la don tama wala kataru ka shong ha karai ke jong phi tama e namar ko mangi ong e phi ngin kan sadon kapor ngin sawan biang hagni si ngin ka dikat sngi ka bakhado ka sngi ka bangin rai lo ki poro bat ka sngi ka bangin keren dot ya ke bagi pajba ki pan pau ta ke ji ye phi lama ke jing ku ke jong play ta kata ka sngi ngin sarai ke boro ki bangin di pat rai ya banta te perkhat sama phi ya kata na kaliang ke jong phi ya ke bangin sedon bat pan pau ngin pau ke si namar ba ngin pat la ya menta namar ba kiron ki bre ki barang ko apan ye kendu yi nam ta ke jing pha ke jong phi nam ta jing pha jong phone jong phi ma kong ma te phi songo nem ye ki pa ye ki tu ki palawan pej ki pala phone ni phi nga sungu shikat dai baki long shisha ki ba subun ma ngam sempoi perkat baki nga perkat ba nga la long marway hal jing perkat janga hendrei kidang don pat ki ba it janga ble nom i no ne tamatang kan ni ko we pala phone phrawaji chaneng na shim shu kam dei ke lanti ke ban keren ban shim kabu no kam dei ke lanti ke pha ma kong ma to kan yo ba shi kan tiet Shadow ki para apa? Thi Kilati. Pile ayu baru sisi itu yang ah. Mene te lisum lawan sum te de bamcha te wan ki bro te wan ki te dau spang di wan ki te Yishong hi hayeng te dau spang te thia hayeng te Oh pile yo thia tu wan gi pile sukhi. Te phi along kum no bai mei mental adon hasnong. te ime pat dishim risol ki per ba phot thia ire te lawan ki te Ai ba bên nè. Ai ba. thia Ba mental adon lang ime hayeng phi along kum no. akan suki La kam sung phi la kamen. Phim tamang chu re ong. Te thu ba phi ko di school le em. wa Te phi ko beli school hasnong ne phi ko di school phi le ko di sa chawe. kat biya Kan ba yo. To le bit mo ka school mo. ha Pen nang start bay ben yo era pi me ben yo kam mo. ha Mo di school mo. Ken sayo ben di school mo. To khana oba start de ben logum ta ken dayo school hang no ru la rasa jan ne sa jangai pe email ru de ben so si mo le bit mo. ha Phi kular bawa ben le ben. kelar Phim yam re ong. Phim yam re ong ba. ha Ta sa le bit mo. ha Mo. Phi enem i re bawa. hi Phi kan mo nam kan mo re bawa. kenal Kan mo phi kan mo kum no tu itu yang ni. kenal penyerap Ha? bayar api Bayar apa ni? Tak ada kejeng kerku kejeng belai, ada kejeng it kejeng belai yo bak mo. Ma. ha Terkien oken dia. Fisher jeng tak ayu. Ket cinta Ha? ketika dok peset step Ih, lah sedok mo. Ih, lah lekaj macam ni. Labam jabun bam dia ne. edit Entah, bam dia mentah ba Sibling shifling. Te mentah ba adon email te mana ba ajar gi para IP na email ne. aine Email. every per aine Te hapi harap ikan email dah yang mo. per aine Por IP. Tu udang bu urit lah tiak. latia Naduk benda ne. Phi kemen bon pek ge bru phi. man kit gi kaya rete kasih per ka sula kasih ka telun biskuit Biscuit oh ta. Ancana Oh si biscuit macam mana? Ta sabam mit mo. Mo, pek bhai mei pek bhai para mo. Mo. Ke ber ko bapan long pada phi phin ong ban phin klisho yang ni ban. em le ba Nomor benda phi ong la don ki ber gi bapan ong tama phi ong ap phin klisho nangi. Ke bapan long pada phi phin kan ta ban.
ba tiba ngiyat kum hagan ni kalanti te de king ban kali shwayo Katrai te kajing bahate biang berserkari trai kong. Katai nomor kin apan pawi ngiru kin rina do yu hadu kar prasnem. ba kitu kibari konsert long biang hitu pi Mlele berkat ipi mo. de yo kum ki berusimat am ai rai Kin sadon ki kubor ki bawah hagini si bangin sawan. Te kuble shubon ya paj baru. Te ki paj ba kin sei hagini si arsni berkadai si ke bakado le si ke bangin wan. Ini kendo ipi. Te kong hagaban kong ipan pau ju songo yu belai sai sien. Ki paj ba ki le snow. Ya ke ba i kong ye thu ya ke ba ye thu hakaba le si lada kumtang bong i kong. Te ai ngo yo belai nam ta ki paro par kawing ipan pau ju so si hakaba ki don pa ki brei pa persyang ban sim ka bui kong. Te kong sa ai ngi to pun nomor ngin sa fun ngin sa keren kam dei kalanti pan keren ke kram akor ban yu ngapor ba yu piro ni syakmat ada mafun ki breu watang nyu pra beji pim dei syu ban sim mo te ya ke jing iPhone nomor jung pi ki breu li hap hi ban ai nomor ba ki pan ki ko don pit ban ju atmo kong tambah hap deng bakum kita ki pro kin don bi ki ba kum ni ki pa kum ta hari uble nom ai lat pa ti kum kita ki pro mo uble la ye uble la kor kui pi kan te nagi penon boram yu uble te ngidap lagi jing keban ngidap lagi jing ki ya bro te kuble syubon ni ki pai ba kuble syubon ni kong ngin de kendo ha ni ki singi ki panwan te ngin de phone artan mo kong mo chu sai sien sai ko am ki libyang bari balai te ko ti le chura em bi me chura bentar finwan berlawan di sini jan dong de yo ta da la yo ken sai yo bi hi mo ta kuble syubon ta đến độ ngà bye bye Di semua ba. tôi phi được suk mo ba mo yong phi dom bagi ba phi dom phim Aisyah phi dom ime Aisyah ringi yong gono kong ifi si ong bangam terwasyat ya pi oh tu kasi bagi wani kudu ifi idom gen phi dom ye ime Aisyah ringi ba tam le sai ke le dong imo ba menela lang aba o mengan lek ap na surok mo la ong ya da yangi phi Pun kiman na sa may phi kiman dawan ngi ba kiman o kong la kret shabu ni badi kpaju khun pilas le mo mi shong shu nadu dang knai banai kun no khandai badai itu itu baru itu berit ini mentai la yo bru shawai ta ya oi la ya bro shong menai dang ong ni bahek le dayu i te trai uyam ne ngom ta Piang ta coba. Ni ya iki ya ke. Ma, bye bye. Bye. Bener kawan. Hah? Oh, bener wan biang oh, tasawan kamu. So bye. Liam. Ini yang dah. Parlok. Ha kapan kong angipan pau ke sungu yo belai sai sian pat. Ngingai pilai sungu ya kei ka bai kong ni yatho. Ngi dap jar ka men sim jung jing sungu bitar ka men sim jung ka jing so si ha ka ba ha preng jing long reu kan thai ha preng jing long kon swat ki khon han rei uboman uyele ban besut lingba jongi ki para khasi patoi ngiran kam ke chung bo chin wai karpang khnang ba ublei un ker unda ye kong ya ki khon ki ti na ki por jong ke chung dum bat lesi ta ibaru lesi ha ke chung long breu ila bakla ngim kwa ban kan tho ngim kwa ban ben ayenu ru han rei ngai ba usoi tan upan shoi yanga lani yapi tingi ne bu jing twai khnang ba kini kinom ja shu la ka long ya ka yeng ka sam ko joi kong lani ya ka yeng ha ka sam ko chono ngi tabru da ka jing chau mat ka ba hadu ta ta ha ka ba sien ka ban kong ka ba ngie kendo yak ni ki khon swat tang ka shini ban di sha kim don tang u tung ba ken thang kim don tang ka e ke kim don cha ta suda ba hari menta ka jengkur khu ke jong play kapala patlat liam hadu kata ha kapa tangu play udai hok ban yo ya ke jing ro ka ban kong bat ka bukut shi sian perkhat ngi long ga ban siam
namar hakasian kawan kong kabangi lej banya kendo ayah gini kun suat kai ke thong kabangi don galong bagin persang pen kelai ke cim ke joki da si shau bleu bestat wat hapre ke jilong ke pop ke joki rei usngap ke cing doai ke joki ha ka ba ke jim ke joki beta kala shisha ha ka ba ke sarkar lekba ka strat social welfare jogari boy district kila phai khabat kila ko ba pias ko boy kong kila put ban ship di argu ki khot ban pele school ta kala dei lupa ka sen jam ka ba gibla ban budur ka borom ka jigo baro ka sedang ka bukot ka hilu ka jong belai ayu te gin long klab bu ka de sla chur ka pertai hadre nang disyak pot ki dapat klan susu jing tre ki jongi sibut gitu ke kedua hari ini apa kakti kabasbun ke jauh belai kat kasiat dah kapat benda dia ke ciabu jongi bagi pajbai baro ti ayu singnong ngai kublai yagi pajba ngai kublai yagi sengi paper ke per ngai kublai ya bar oi kelmala banjar kerteng ngai kublai papila penilam kata ke jingge nam takani ke yeng kesan nam tengni konsert bat kham tam to blai nam ram derkat yang iwe pe pat bo nang yalam ni hal chil ter ki jingem kat bo dang ibet ngi brak chong nang sa hakni sla jong ne kando to ai ba kani je tri lang jong i kanom kut tang kan ne henry nang ne shak mat le kan kham palat ngi nang kham pen klan pat sakui rungin ong i pi pai ba bagiron shibon ki kam ha ka ba de ban pendap di kong ki pom tip lese kadi tang kan ne henry ki jubab ki ba phen sa yo hakni sngi pi ki por ki ban sawan kin pen kan kham pha shu shu ya phi yo le sirang don pring jong phi ke pokon le ei ko ban don net nam tai ni kong nam tai ni khon set phila man don net thak ni number par kumbang i laong ke ei ke ba phen sa yo ke chupa pha ki ni ke sngi le se kan long ke chik man om tang yangi re wat ya phiru namar ke non shibun kita ki khule sha lo